Bah Wendy, Bah Cliff, bad i Shong Johnny, kiba dei ki para jong i Bah Ricky, bad ruh ki bahaïing bahasem jong i Bah Ricky. Ka mynsiem jong nga ka khia bad ka dap da ka jingsngewsih ba nga dei ban ïeng kumne ha khmat jong phi ban ïakren halor ka jingïadei ka jong i Dr. Ricky Syngkon bad ka skulbah NEHU. Ka jingïadei jong i bad ka skulbah NEHU ka la sdang ha u snem 1974, haba i la join ïa ka program MA in Economics ha u snem. Bad ynda i la dep ïa ka jingpule ha u snem 1996, i la join pat ïa ka program Masters in Commerce ha kajuh hi ka skulbah ha u snem 1996-98. Bad nangta i la pyndep ruh ïa ka PhD na Department of Economics. Bad i la join ruh kum u lecturer ne assistant professor ha ka Department of Commerce hangtei skulbah ha u snem 2002. Kumta ka jingïadei jong i Dr. Ricky Syngkon bad ka skulbah NEHU ka la long palat 30 snem. Kum u nongpule, kum u nonghikai, bad kum u alumni jong katei ka skulbah. Kum u nonghikai, i Dr. Ricky i long iba tbit ban hikai, iba ki khynnah ki ïeit, bad iba biang bha ha ka subject bad ha ka specialization kaba i don. Bad ym tang kum u nonghikai, kum u supervisor ruh i la guide ïa bun ki khynnah bad saw ngut na ki ki la lah ban pyndep ïa ka PhD hapoh ka supervision ka jong i. Nalor ka kam hikai, i Dr. Ricky Syngkon i la don ka bynta kaba khraw ka jingpynïaid ïa ka Department of Commerce kum u head in charge. Bad ruh i la don bynta ha ka university level committee kaba pher bapher, kaba ngan ym lah ban hiar tang hangne namar ka jingduna ka por. Hynrei tang kawei nga sngewkwah ban batai hangne ka long ba i la dei u coordinator jong kata ka cell kaba ai jinghikai ïa ki khynnah kumno ba kin leh ïa competitive exams ba ki lah ban pass. Bad i la bat kum u coordinator jong kata ka UGC program ïa bun bun snem. Hynrei ka jingpyrkhat jong nga, ka jingnoh synñiang jong i Bah Ricky, i Dr. Ricky Syngkon ïa ka university nalor kane kaba nga la pule, ka long ba namar ka jingim jong i ka long kaba beit, ka jinglong jong i ka long kaba bha. I la long u nuksa uba biang duh, u role model uba biang duh namar ki khynnah pule jong i ha kata ka skulbah. Bad ym tang ki khynnah pule, ïa nga ruh uba hikai hangtei bad ïa bun ki nonghikai hangtei. Namar i la hikai ïa ngi kumno ba ngi dei ban long ki briew kiba tip briew tip Blei, kiba don akor, kiba bha ki long, kumno ba ngi kren iwei pa iwei da kaba burom bad ba ngi dei ban kamai bad hok. Te kumta i Bah Ricky, Dr. Ricky Syngkon i la ai ka jingshakri kaba biang tam ïa ka university. Haba i la jop kum u MP, ka jingshakri jong i ïa ka university kam shym la kut. Namar i la ïai kren ïa ki kam jong ka university ha Parliament kumba phi tip. Bad i la ïakynduh ruh ïa u Minister jong ka Education bad ïa ki officials hangtei ha Delhi ban ïakren ïa ka jingbha jingmiat jong ki nongtrei ha NEHU bad kumjuh ruh ïa kawei ka centre kaba don ha NEHU kaba ki ong ka ICSSR NERC. Dang kine ki khyndiat bnai ba October, i Dr. Ricky i la phone ïa nga, i ong, Bin, namar ngi long shi paralok, i ong, nga kwah ban wan ban ïakynduh ïa phi, ngan wan lade ma nga. Sngewbha ai por miet. Nga ong, Ricky, lada phi kwah ïakynduh ngan wan ma nga, i ong, em, nga kwah wan ma nga. Ngi la shong la ki kynta ban ïakren kumno ban pynbeit ïa ka kam hangtei ha ka university. Bad i la ong ïa nga ba lada phi donkam kano kano ka jingïarap ka jingkyrshan, nga don ma nga ha Delhi. Shu phone ïa nga, shu text, ngan leh kaba donkam. Kumta ha ka jingkhlad noh jong i Dr. Ricky Syngkon, ngi la buh ym tang i nonghikai, uba bit, uba baroh ngi ïeit. Ym tang uta u nongïatreilang u colleague, hynrei ngi la duh ïa u nongkyrshan u jong ngi kum ka skulbah. Ha ka por ba ngi la donkam eh ïa u ba un kyrshan ïa ngi haba ngi ïaid namar ka jingeh kaba phi tip.